Kong Danosha Khongsit hakipulit tang hakini kikniat sngi hadian ke jimudoi ejahar da nongkyshew pisa hadian beklalap ikisaki bakani ka ejan kamsyam lalaj bantep setia ka pisa ka bajuluman la ka sngi ki paidbah apa pensai lo kani ka Jymmang Klop jong ka Kong Danosha ya ka pisa bala kynshew doi paidbah hapo ka office treikam jong ka Pynroilang Womens Association PWA ka badan hamula stan bos shlem ka presiden jong ka Seng ka Kong piling khoi ka laong ba kamsyam lalun setia kanu ka Jymmang ya ka pisa nakaliang ka office jong ka Seng kala pensai ru ba ka te ka pisa ka baja te namar ba ka Kong Danosha kamsyam la penpoi ya ka pisa baro ka balalum hakini ki bnai ba nado bangi sedang ya kan ka association jengi kalong ba nyarap markeliang nyarap markeliang kemud kynnoh kita ki bakwa ban join members ban ngi klam na pen board pada yano ru bakin join kat ki bakwa ban join ki la ban wan rong members ban ngi da ka ba don ki beriu ki ba di kwai dong don ki beri ki ba song yeng don ki beriu ki ba kwa ban le kynnoh ki jat business ki tap ka pisa hangi si phau tingka la ni ar phau tingka kat ba ki la si sngi la ni si bnai kum ta kan kat ba ki la ki tap kan ni ka pisa hangi te nda ki la dap si snem ki yo sei ki don kitu ki ba ong ngim dan ngi jenjar ha ka por school namar ki bon ki bangi hap wat ram gi hap wat sha em da ka por ba ki thit kot che ki school te ki kynshew hong to bat ngi te da ka to ki yo ban thit kot thit slai ki khon ki yo ban siu by school haduh kat men ta ki sngi hi kan ni ka kam jongi ka yat bet ke renti te kum ka jing kynnoh ka jong ki kitu ki nong ki customer jeng tu Danosha hanrai haka jeng shisha kitu ki tap hai ki ide agent jongi te iklem ayu kan iklem penpoi kan sa office mo te ki dawa yang bangin siu ya ka to ka baklem poi te ngimla kan kum ka association jeng ngimla kan ban siu ya ka to ka ba klem poi sa office ngin siu bet thik tang ka to ka ba ki poi sa office te kat kum ka jeng ong ka jong ki ru ba ka ni ka ni be kam ye tu Danosha handai ha ka jing sha ngi klem pen sange kam ye ni shu ong ye ha bnai April ni ong ye ba in sange no e ki new customer in one ra be tang ki old customer te hadin kata iklem wan telada imwan ni phone ni am be pang te ngi ha ba pang te ngi map hi em ya kata ka jing pang jing stom dan ye halor ka jongi kan la dapikeli nang nu baro ya ka ka ba ki yo hok bet te kat kum ka jing dawa jing ki ru ki ong bangi dei ban siu ya ka ba klem poi office te da ka nyin siu ba klem pan poi office ma hi la ra ma hi klem pan poi office ka ngi so si ken chapang kata namar ngi don hang ni haduh khandai phun riu ngut ki agent jongi te mjudan menu balik kam kai mjudan menu ru ki ba pen thok Buria ya ka office jongi ya ka association jongi mjudan menu pen thok Buria te haba ini we ile kum ni ngi dap ka jing sosi halo ka jing wa jing paidbah ban Buria ya kani ka pisa bala sa bam klop ha kani ka ejan kani ka presiden jong ka PWA kalau ong ba kimla setia ban siu ka pisa ba klem pen poi sa office henry ki kloi pat ban siu be tang ka pisa ka ba poi ha office kat kum guji thu jong kani ka presiden ka PWA ki don du khnai phungut ki ejan ki bajulum pisa henry kani ka de ka jingja ha ka sin ka baningkong ba ka Seng kan mat kum ya kani ka jingja kilai thu ru ba nakaliang ka Seng ba nakaliang ki nongkyshew pisa kila mudui da ka ejahar sa ki pulet persa ka Kong Danosha ho nakaliang jong ka association jongi ya ka to ka pisa ka ba ila wan bu sangi ngin siu khot bet ki customer jongi hanrai ya ka to ka pisa ka ba klem wan tap hangi te ngi ru ngin kit clear na ha ba klem wan bu sangi nak ta ka daw ngi sa FIR